kajing ya pheliu jing mo jangi kajing ya encourage way kum ta kan long ni live by we take it as a blessing yang ni kajing yok covid hang ni ngilas priam ede kajing kerku da kajing kemen da kajing reki ga ya shat ga ya sio ka ne ka tai long ni job la ka job long we are okay don't wait ro bapen isai nado bas dang kasni hado mentah don't wait ro batia kat kum bangi pai heki news don bodon ICU long bal dehydrate kan ne ka tai ni ramut thrangi ro ngin ya long kum ta ran em do ba ong lai covid tam don su wait ro ba yong klik mentah su baro kalong kum ta kan na ki khana ki bodon hang ne home jong ni ki don nado nyau snap hado kanyau snap borok kini kidai tangki kentai de ki bawan na borok ki na borok na Kelengi district di badan hapok Khasi Hill jongi an ki ladfikwa long ladang long ki kena ki bawan hang ni om ki ba ong bang ki bam long ki ba biang ki padam pilatip ki bom don kemi ki bom don kpa don few ki badan kpa ndai pilatip dalam don ka kemi kpa ayat la ka jong nanti ne ki babon hang ni de ki bom don kemi don kpa ki wan na ka menta ka school na ka menta ka coach ka khia ka moral support ka jing tip breu tip blai na mar chusnong ki la ban yo ka ja kantin handai ka school ha ai kini ki tai bon ne ki bawan hang ni de ki baduk ki na underprivileged children abandoned orphan kita hi ko hum jong i manga hi in charge ngamut ong ba oi ngi konduk bon ki jing e na kan naduk pas dang no covid haduk menta ki jing e jong i kalong ba long kum ta ken long at first kalong ka bangim snu thu hoi ngi tip chapang covid ngi tip chapang kita ki protocol ngi tip chapang ki rules and regulation handrai ka jing e ka bangim snu thu haduk menta long kumno ngi yo ayo u bat hakano ko kam open long ay yang kita kajing jenjar ni kita ki lana kita ki namar ka long ka deal bat ka help jong ni bat ka met jong ni bat ka koi ka khia jong ni andrai habangi la de ngi khlan ngi biang ngi long normal kum bajulong daily hi kum to nda ki la ong ngi to covid ba ngi yo covid kum ta long positive kum ta kum ni ta ka long ka ta kan kajing e ka ba ngim snu tho hado man ta ka si an ka ba ar kajing e ka long ka stigmatization ka ba ngi sha long ba kum nga ong haki hadang habaro shite yo long ba ni kum no ma phi kum mi in charge long phimla ban tik ke phimla ban kum ni kum tai kum no ya yo kini kita handrai ngan ong kum no nga ro ngam sung thu kini ki kon jong hang ne ro kim sung thu handrai kalong ka e yang ni ban pedang handrai ndala dapat kita ki situ yo kat banang yat nang yat tolong kita ki jing e ki la long ni su pedang la ka pedang ni sim ba ba wan ja hum jong ni ujian nam ta ka jing ba kum ba pi ba ki jing kur khu ki ba bon na do ba ki ong ba hang ni yo covid long ki jing kur khu ba na e la wan lut ki e ni duna ha ki e ni biang la wan pendap lut ndai tang bang ong nam ta ka bam ka di haduk ki tiar kita ken tolong bangi ai ku blai ba yo blai try kan rat long thrai la do ai yang kum gani ga kum kini ki e ru thai ngim pat sung thu hi re ki tolong ya kita hi ku blai shi bon san ngon ni hang ni ki adan sau po san ngon ne ki staff hang ni ki adan san ngonแต่ni kita ki ba yo long ba ro dai sau po lai but staff but ayuแต่long tang nyongot ba lai ki long negative แต่long kum ta ken long ki ba long kum mangai in charge ru long ba mga bayat bayeng siya ni siya tay kalong kakam kaning tay tang mga hibami talong actually ngala day ban ngat mga handray I'm the one but like negative mga nga ay kublay yo blay kamtam bu ay nga kamet bakoy bekya andray kini pat ki badon hang ni long unta ken ki yo talong kajing e kajong ngi day kata ken galong ba ngim sngu thu na e ngi yo haddo mentangin pat syai re handray ngim ku ahiru ban wat ikata kajing tip namar balay baro ngi ko ye kya ngi biang yo long normal kum ni te lahap suhun la kahon tilong kumta kan mo Ibam ki di kum mga ong na marhang nila bon de ki positive ki negative. Tengi ki negative ni syong nakajong. Nila isolate no mangi ni syong quarantine no mangi kan highway be kam rangim ju mi ngim ju yai ju yeng mi be ki tang manga barok ki kam. Digi positive pat gila hap shu yai normal long normal ke ne katai. Ta ka bam ke diru la pen biang de ki tuk hi para positive be ki shet ki bam ki di para positive. Ta mangi ki negative ni shu shet mangai negative hap shu shet hi ki khon ya le para negative hi. Lai jong ni jong. Ta naduk mentah hi ka naduk la syai thrai ngi haban ya. Ya bam lang biang kum boju bam kita hi ya ka bam ka di te long ko ka jing e ngim ya don than namar balai mar sentip hi bio hang ni keleng ka jing wan bo ki khaw ki chor ki so ka jing don kam kat kum ka ta ka hel jong ki khna hang ni ken te long ngim da don than ka ta ka jing e ka leng ka bam ka di tang kum ta ka ngan youtube be pi long je be cook positive house mother positive helper baro ta ka long la shu ya pra positive hi ya shet ya bam ya di kum ta ka ma malai ai